duna mynta. Ngi don hangne hapoh Pynursla. Lada phi la wan hangne phin ithuh ine i jaka. Te la 10 baje ngi la khan bam. Te ngin peit tang ïoh bam ne ym ïoh bam kata por. Ba i don tai dukan hangtai ba la plie. Sa ale ngin check ïoh bam ne ym ïoh bam. Ale. Te mynta ngan kylli dang don jingtah aïu, la 10 baje. Te ngam don jingkyrmen than, da don tang ka ja bad ka mluh ruh la biang. To ale ngin kylli. Kong. Kong. Don jingtah aïu? Oi, dang kren phone trai kong. Oh, phi dang kti jingtah trai. Kti jingtah trai. Ka ai jingkyrmen ïa nga ba dang bun hi jingtah trai. Wi lang sa, sa te sa ba shong nang ni. Wan por em nang ni te. Por em hua shong ba jhato ke sunyan da raja. Good news, ngam kylli shuh ki bun ki jingtah. La 10 baje, dang katne ki jingtah. Ka ja ruh dang shi khiew, doh thad. Te kyrmen ba ka bam na kane ka dukan kan bang ha. La 10 baje la than. Te kyrmen ba ka bam na kane ka dukan kan bang ha. Oh, te phi ïa kane ka por nga pan kane ka siat. To jam sniang. Tuesday ka ja. Bad ini sop ken. Te, let's taste. Bang, to jam siat. To jam sniang. Oh, kawei ka jingpher noh ka to jam hapoh Pynursla ka long ba kim da pyndonkam than da ki snier lane ki doh jam shisha te. Hynrei teng teng i kumba ki ot ïa ka doh, ki ot rit ïa ka doh. Ki shet kumba shet doh jam ïa ka. Bang ba ka doh ruh. Perfect. Kum ine. Okay. Shu kynang ta bai. 60, 70 nya kan. Te kawei nga ring ïa ka dukan. Ba 1 baje ruh ka jingtah dang don dot na shnong. Te ym ong ba la duna ne tam. Kwah ki ruh 1 baje ruh dang ïoh beit. Te ngi try jong dukan ni kong. Ïa. Bang ba ruh te ngin wan biang ne ka size ngi kumba ka por ngi don shapoh Pynursla. Ngi trei shane. Te ngi kumba ka bam na miet. Te ka sngi bam ne. Te la shai ruh ngi try bam biang ne.